Ka ktien Khasi ha ka jingshisha ka la dep rung ha ka khyrnit kaba phra. Hynrei tang namar ba khlem jop MP ka seng NPP ha ki snem kiba la dep, bad ha ka jinglong MP ka Agatha Sangma ka la leh sop sop ban leit khang ïa ka ktien Khasi ban ïoh rung ha ka khyrnit kaba phra. Namar ba ka kwah ban ïoh rung lang ka ktien Garo. Te ngan shu ong ïa phi, kumba ngi la ïohi bad la ïohsngew ïa ka jingkren jong Bah Prestone Tynsong, uba dei ruh u Symbud Myntri jong ka jylla Meghalaya ha kajuh ka por. U la ju kyrpad bad pynsngew da kaba ong lada jop MP u Doktor DRL Nonglait, un ïoh ban kren shi kynta hapoh Parliament. Ka kitab ba phra ka la rung beit. Kata hana ka ktien Khasi la ïoh ban pynrung hapoh ka khyrnit kaba phra. Bad ka ILP ruh hana tang shi minit la ïoh beit ha kane ka jylla ka jong ngi lada jop MP u Doktor DRL Nonglait. Un jop kum u MP, un rah shibun ki mat jong ka jylla Meghalaya hapoh Parliament. Ngan shu ong ïa phi, baroh kine ki jingkren jong Bah Prestone Tynsong ki long tang kum ki jingpynbieit mynmiet kai ïa ngi u paidbah. Bad u da kheiñ khyllung shisha shisha ïa ngi ki paidbah tang ban ïoh jingmyntoi ka party jong ki. Bad ki tieng thot thot lada jop MP na kiwei pat ki party, ki kham duh lad bad ki kham duh bor bad ki kham duh hi ruh ban control than ïa ka jylla. Ki tieng ki smiej ban leh thok ban leh shukor haba ki don da kiwei pat ki MP kiba dei na kiwei pat ki party. Ka jingkren bad ka jingïalap election jong u Symbud Myntri Rangbah, kata u Bah Prestone Tynsong. Hato phi kiba sngap bad kiba ïohsngew, phi ngeit ïa kata ka jingkren jong u? Shi kynta u Doktor DRL Nonglait un ïoh kren hapoh Parliament. Shi minit la rung beit ha ka kitab kaba phra, kata ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Bad shi minit la ïoh beit ïa kata ka ILP ban pyntreikam hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Phi ngeit, nga te ngam ngeit. Kine baroh ki dei tang ki nia ki jynhaw ha ka por election. Bad kiba bieit ïa kata ka jingkren jong Bah Prestone Tynsong kin shah tan beit ha ka magnet jong ka NPP. Shisien ba la bret da ka magnet, nga ngeit shai ba kin ym lah lait bad ki kloi ban nguid ïa ka pri lajong bad tap ñiew ïa ka jingbeiñ Prestone ka jong ki mynshuwa. Ngan shu ong ïa phi, te mynta lada jop u Doktor DRL Nonglait, nga tharai hap leit submit thymmai biang ïa kitei ki jingkren jong u Bah Prestone Tynsong ïa ka ktien Khasi bad ka ILP. Namar ba ka barim kam treikam shuh. La dep reject bad la pynthut hi da ka NPP ha ki snem kiba la leit.